Kajing puli na ka kitab Ezekiel nong ithuk lupa kalendong ka pasaw puhinyo kadkhot iwe hadu ar pra hadu khandai bat khat ar. Uta ubriu ulaya lambyang yanga sya ka tingkong jong ka temple. Ka ka lakirsoy na po ka tingkong bat ka tuit sya phang miingi sya bapai ka temple. Kalatut sya rum palat ya keduan na sya phang syathi. Uta ubriu ulara yanga nangta lingba ka kherdop pasyatay bad ulaya lam yanga syabar syaka kherdop ka bapai syamiingi. Kawat duit kabarin kaltuit ha kalyang basyathi. Ula ong hanga kane kawa katuit lingba kari syamiingi nangta arsut syaka them Jordan. Enda katuit ha kaduriyaw mlu kapinbang ya ka duryaw. Kat syaba kawat duit katuit andan kijat rat bat kijat dokha harukam. Kawat duit kan penbang ya keduriau mlu bat kat syaba ketut kan wan lam jingem. Baro arliang kawat duit kijat ding bun rukom kilmi pan penbiang jinbam. Kisla jongki kin ong telur bat kin seiso lenter. Kin pensei kiso bat hemai man la ubnai na marba la ai yaki da kawat duit kabatuit na ka temple. Kiding kin penbiang jinbam bat kisla jungki kin long dawai kaktien jong utrai kasam saw pun riu kadkhot iwe hadu ar saw hadu san bat henyo hadu pra ublei ulong kaja kari bat kabor jungi ubakloi banyarap apa janjat kumta ngin om syapting wat la kaperthei kakhenyu wat la ki lumba ki jensud hadu trai duriau. Ublei uwan lam jinkmen ha kanong ba jungu. Ubahalo tam ula kentang yela kajaka syong. Ublei udan haka kan om kilon. Utrai ki pan udan batngi. Ublei jong ujako ulong kajakari jungi. Zela alepet ya ki kam utrai. Katno ki kam hala ulale ha kaperthei. Kasithi baningkong o Paulus pakhoj syaki Kristan ha Korin kalenong kapalai kadkhot khandai hadu khatway pat khat henrio hadu khat henyo ngayatre lang na kabenta ublay maphipat philong kalingkha jumu kapaki tulan jumu da ka jing ai a kaba ublay ula ai hanga ngalaseng kanong rem kum unong te ubastat pat menta uway pat utay halor jungka Uway pa uway uday banda sumar kumno utay. Omdan bala banseng da kaway pat kanong rim kapapher na kata kabalabu kata kamon u Jisu Kris. Pimtip mo ba pilong ka temple jong ublay bad ba umensim ublay usyong hapi. Ada uno upen bersi ya ka temple jong ublay unpen jot yung. Na ba ka temple jong ublay kalong kabukhuat bat pilong kata ka temple kaktien jong utrai ka gospel kat kum uyo anes kalenong kabaan kat khot khatlai hado ar puan la jandei kapor jong kapaskha kiju kumta u Jisu ulalait cha Jerusalem ha ka temple ulalap ya kibriu kibiadi masi blang bat paro bat ya kiba ya pen pisa tingka baki ya shong hala kimit Ulashna shabuk da kitilai bat ulabe yaki baro na ka temple pat blang bat masi ula pen kala khongpong ya kimie jong kinong ya pen bat ulathe pashat ya kipisa tingka jongki ya ki badi paro ula ken hir ra bak ya kinangne wat penlong ja kayo ya kaying ukpa jonga kisenran jungu kilakin mau ya kaba la ong ha kajintho kajingi shithem jonga ya kaying jume kan bam du yanga kiramba ju kilapatit kaliang da kajing kali mila ban ai kanu kadak ban peni pamedon ya kabor bande ya gade u Jisu ula juba hapen pra ya kane kaying ublay laisngi ngan pen yeng biang yaka men pen yeng biang yaka laisngi kilakili kala shimpor saupo Henryus nem bandai ya kani ka temple
Henry u Jisu ula kren shipang na temple jong kamet la jong. Kumta haba ula mipat na ki bayam, kisenran jong u kila kenmau ya kani kaba ula ong, ti kila ngen ya ka jintho, bat ya kaba u Jisu ula ong. Ka gospel jong utrai.